Ka MP ka bathamai ka badai ru ka noi lam BJP ka Kangana Ranaut ka bala Shah Thap ha ka pulit CISF ha Chandigarh Airport marya poi hanong bat Delhi kala ai ka jing Pyrshah ka jongka bat ka ei ka bala ja. Kumban supentep ka jing ja Shah Thap ka Kangana kala ja ka por light sting menski kat ba ka Kangana kadang temu ban Kyrwoh ha ka liksun ka badai ban lech Delhi. Kani ka pulit CISF kani ka beli thu kerteng kum ka kulwender kor bat kat kum kilat pathai kubor ki bana Chandigarh Lehnoh ba ka jing penlong ka kulwender ban Thap ya ka Kangana ka dai tang namar ka jing kran ya ka jing khi ki nongrap. Haba Pyrshah ya kani ka Kangana ha ka ktien hindi kalaong ba kumba ka long kam lei bat ka biang. Bat kalai thu bakani ka jia ha ka por ba ka rung ha ka cabin ka baju shong ki pulit CISF kan thai ban mar kum ta kala shurak ti. Haba pen kot kala ong. Plus mutu hi Kumno ki Lehnoh ki mi menta ha Punjab bat kadai kapor Kumno ban hab ban Ïakhun ya की। नमस्ते दोस्तों, मुझे बहुत ज़्यादा फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं मीडिया के भी और मेरे शुभचिंतकों के भी। सबसे पहले तो आई एम सेफ, आई एम परफेक्टली फाइन। आज चंडीगढ़ एयरपोर्ट पे जो हादसा हुआ वो सिक्योरिटी चेक के साथ में हुआ। वहाँ पे मैं सिक्योरिटी चेक करके जैसे ही निकली तो दूसरे कैबिन में जो महिला थी, जो सुरक्षा कर्मचारी थी CISF की, उन्होंने उनके पास या उनको क्रॉस करने का इंतज़ार किया और साइड से आकर जो है मुझे मेरे फेस पे हिट किया और गालियां देने लगी। और जब मैंने उनको पूछा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया तो उन्होंने कहा कि वो फार्मर्स प्रोटेस्ट को जो है वो सपोर्ट करती हैं। और आई एम सेफ बट माई कंसर्न इज़ कि जो आतंकवाद और उग्रवाद पंजाब में बढ़ रहा है, हाउ डू वी हैंडल दैट। Hadien page bahagi ki Shah plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot page ya ka Shah plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la Ïakhun diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya